ngiti knabet bagata kapop kan penyap namar ka bainong jengka kalong ke jingyap wanam ong ngamdon yang lengkut wanam ong mangamdon pop wanam ong banganga kut kaktian ke jong blay ka krensa ya kata babaro ni le pop bat ni la dul heno ka burang ke jong blay baro ki briu hagani ka perteki wan no adam bat no adam kawan ka pop badeng ta bang iwan no nu sembay baladon ka pop bala inflict ka pop ne badon ka pop aku abanong ifi ban long pop him dan kaman le pop nila long lupa ha ka pop nila don lupa ha ka condition jo ka pop tadeng ta la pile o kanno ka noro ka babel ka ong bagata ka jingle ka jong fi ka long tang ka serdak jot akhmat ka jong blay ka jingle ha ka jong fi ka long len ai akhmat jong blay namar bangila don lupa ha ka condition jong ka pop aka jing long pop berkabakut tada ngimyo e ka jing pen kya para bakut tada ngimyo e ka jing pelat kaba ap ingi kede ke jingyap makam le ke jingyap juga do kede ke jingyap juga mensim cabang jikut hadu jok ding hanorok keksau nakwa bun puli kene ke porno lukas kalanong kaba sau kene ke khot kaba arpusan terter kaba ongkum ni henrei ya kaba shisha nga ong pi shibun ki riu kan thai kiladon ha Israel ha kisngi Elias men bala khang khop ya ka beneng laisnem button riu benai kat ba lalong kanem snew ka bakraw hagata ka ribaro kawe tisha kanu ru naki omshim lapa yu Elias henrei tang sha sarap tha hakari sidon sha ka briu ka balong ka riu kan thai khot arpunyo ga ong shibun ru ki bapang nyang tholi ki ladon ha Israel ha ka por u Elisha unong ya thu lopa ti ru naki omshim lapin khot Reitang ya unaman unong Syria. Ini kalau kikintien ke bau Jisu upen ken mau ya kita kinong sngap haga ta kapor. Ke bau Jisu udah sngosi ba ya om shimla pediang haga ta kasnong ke jong kabalong kan Nazareth. Balai bau Jisu ong gini kikintien. Ukran namar ba kita kibru ki basngap ya ke jingkran ke jong haga ta kapor. Ula pulih ke kitab Isaya, ula pulih khmat jongki, baru kamru badai ma uta ya kabau Isaya ya tho lupa, kini gibreu ki bi osngau kim shimla la ban pediang ya ka ktien ke jong Jisu. Bar kim la ban pediang yu Jisu, bau dei uta ya kabau Isaya, ula ya tho lupa. Wat la dau Jisu kamru bau dei ma kan, ya bau Isaya ula dep ya tho lupa. Tading tau lawan shila ka chnong ke jong henrei kita kibana kesnong ge jong kinyo yu Jisu tangkum uwei na kita kinong snong ne tangkum utau wei na ki riu madan kibadan hagada ka por bar kim shimla itu yu Jisu kim shimla pediang ru ya bau dei uta ya ka baladap tho ru ha ka kitab nong ya thu lupa Isaya ding tabu Jisu pen kan mau ya ka ka briu ya ka ba ublei lapa yu Elijah ban let shaka ying jongka hapdeng jong kata ka jingkerdu hapdeng jong kata ka nemsniu ka bakraw bat gi iyang ni sakaweda shibon kita kinong pang nyang tholi kidon hari Israel hakapor ka jong Elisha re omshim lapen khia ya ki hinrei tang yu wei ba utaw de unong Syria ngi iyang ni bau Jisu wanra ya artli kinuksa namar ba ladon arngut hangni baka baningkong kamdei ka Jew ba arum de uju kabaning kong kadai ka briu na kasnong Sidon na serap tha Sidon kadai kasnong jong ka Jezebel kamdai ka Jew barbaar ng ihang ni baunaman uday unong Syria umday u Jew hagata ka por kaladon kataka nemsniu ka bakraw henrei labun kita kiriu kan thai ki badiyap tangan na kata ka por ni ki badanak a jinjar re ublayum shimla pa ya u shakri jong Elijah sha kita kikintai Jew ne sha kita kikintai ki badana Israel re bleu pa sha kata ka brio ka bamdei ka Israel ka bamdei ka Jew la pa yu shakri jong bleshaka la pa yu Elijah shaki Jew ha kata ka por kan Shillong leno ai namar kinom pediang ya uni uparado parasnam kinom pediang ya uni ubrio wat la udai shisha unong ya thulu pa jong blay kinom pediang tadeng ta ya kata ka Kambah ya kata ka jingai but ya kata ka jingkerku la yo pediang dagani ka brio ka bamdei ka Israel
Kababal kia thu ingi, bo Elijah ula lech, haying jong kata Gabriel, but anda bo poy kata ka yeng ula pan kpu. Bagani Gabriel ko ngadon kendiat to kpu, kendiat ita yung peniang. Bong niya bam ni kpu manga ni kon jong niya yap no kani kasungi. Pila bisem ni kata na kitab benengkong jong isiem, kani kalenong ka bakat nyaw kani ka kot ka ba prater. Ni ihang ni ba u Elijah ulet siya kani ka yeng ka baday kanong Sidon na Sarapta. Kamday ka Jew, baulalet ang ta, bat kani Gabriel kala pediang yu shekri jong blay. Manamar baka pediang yu shekri jong blay, tadayang ta baka yo diang yaga jingkerku. Kala day baniyap, Henry namar bagala pediang, tadayang ta kala yo mat yaga taga Kambah, patla besaya ka daw blay, hado bandakot kata kanem sniu. Makabaw tau kon, kim simla, kerduk pu manla kasi kila yo diang ya ka Kambah ka jong blay namar baka diang yo shekri jong blay ba arong i ba unaman ula de baniyap namar udon ya ka jing pangyang lengkot Henry namar ba ula nget ulet ken sha u Elisha but namar ba ulet sha u Elisha unaman uday unong Syria uhaban mi na kajong Shillong hawan si Israel banlet si Samaria namar udon uta unong yuthu lupahang ta barula pediang bula nget yaw ta unong yuthu lupa ula let si kawa Jordan baula sum ang ta nyaw sin badayang ta bala penkot ya kita kinyang thokli jong u namar hagata ka podon si bonba ki brio ha Israel ki papang nyang thokli henry kimla ban pediang yo Elisha bauday u shakri jong blay ngi iba bon ki brio ki kentat yu Elijah ki kentat wat yu Elisha ki kentat badayang ta ken kidi ki Jew hi kidi na Israel hi ki bakentat ye kini ki nong yutho lopa ki jong blay ki du no ye ka jingker khu nakaliang ki jong Elijah kani ka brio ka bamday ki Israel ka yo diang jingker khu namar baka pediang ya uni unong yutho lopa jong blay u shekri jong blay but u naman ru yo diang ya ka jingpen kot ya ka jingpen kia nakataka jingpang nyang lengkot, jingpang nyang tholi, namar ba ulawan, siya shakri jong blay u Elisha. Badaying tam, babuna panang jong iru, ladang yung pediang yaw Jesus Christ. Ho, ngin yap no, kumba yap no, kita kiway pat agapor jong ganem sniw. Baladang yung pediang yaw Jesus ru, ngin don ru, yakataka jingpang nyang lengkot, ka jingpang pop, yakabalatik na, bet bangin yap, agataka jingpang nyang tholi, ani kataka jingpang jong kapop. Tadayang tahabang iwan, shakri ki jong blay. Piwan, mo hagata ka por, rada kiwan A, show Elijah, kindala yo A, ka jingker ku. Rada kiwan, ru shaw, u Elisha, ban ngay yo Elisha, kinda yo, ka jingpen kia. Rada dan bawan, namar kim ken snap, kim ken brew yaki, kim nyoru yaki, baki de ki shakri ki jong blay. Ki shudu A, rada kita ken ki bamday ki nong Israel ki yo A. Ya ka jingpen em. Bagata ka de ka jingsi siya, haga ka singi ka kwa ban kren ya pi. Bala rapi nget au Jisu pinom kerduk pu rapi nget au Jisu pinom yap tangan rapi nget au Jisu namar ma u day shisha uta unong le Kambah la ka de jingdon kam jong fi ka do un pendap ya fi uday ma u babsa iya kita kisana jar bagi saw hajar da kita ki pu kan bad da kita ki do kha Dai ma u ba pendap ya kata jing tangan ga jongki. Dai ma u kan u bala pen kedang ya kita ki breu ki betangan. Bala pi wan show Jisu. U Jisu un le bi ki Kambah haga jim ga jongpi. Kata ka dai ka bakan jado. Bala da ka dai ka bakan jaman semru. Ka ktin ga jong blai u Jisu ong kata jar u ba wan shanga. Da lele ru onam tangan. Jar u bangai hanga da lele ru onam sliang shu lanu ru. Ngapuli ga porma. Nu Yohanes kan lang ban riu kan kat ka balai pusan u Jisu ongkom ni te u Jisu le thu aki ngalong uta ukpu jong jingim jar ubawan hanga onom tngan ba jar ubanget hanga onom sliang lano ru u Jisu ong ikata kan ikade ka wakan jaman sim wala da piwan shanga la da pilet show try bala pilet daga donut ka bishi sha pipan yaga jingerap no try pipan yaga jingpenim pipan shisha yaga taken ka jingkmen ba yaga jingsuk yaga donut ka jongpi la piwan sha u Jisu long ta ukpu ka jingim jar ubawan ha u onom tngan pinom tngan shu la piwan u Jisu bala da pinget a u pinom sliang shu lano ru tadeng ta
pi kerdo jing sup pi kerdo jing kemen pi kerdo jing tengen pi kerdo ika jing light lot wan chau Jisu de kupu jong jing em pada ta kumbala besak pu yakni ka breu ha ka bakin jado ha ka por ka jong Elijah piwan chau Jisu pinum kerdo yau to pu bakin jamin sem pinum kerdo da leili ru pinum tengan pinum sliang shu lanol da piwan chau Jisu ba pinget a o pinyo ya ka jing sup ka babam jikot pinyo ya ka jing kemen ka babam jikot pinyo ya ka jing em ka ba dap kar hai ka jing em ka ba light load ka jing em ka bam dan tension wala da ki don makana ki tension ru Shillong si sha ki breu ki ba light load lada P1 chonu kupu jong jing em ka ba thang ni ni ba unaman ulawan shau Elisha bola khot nagata ka jing pang nyang tholi jong u nengi khot ka leprosy ka ni ki por ka ba menta ka jing pang nyang lengkot bagata ka dei ka jing si sha lada P1 show Jisu namar u Jisu ula ban le ika Kambah ban ngingim pang daga jing pang nyang lengkot rei u nyang lengkot u bakin jaman sim ngidon bauta u nyang lengkot kadai ka pop balada ka pop kadang don happy balada ka pop kadang snot happy ngiti kena bet bagata ka pop kan penyap namar ka bainong jongka ka long ka jingyap wanam ong ngam don nyang lengkot wanam ong bangam don pop wanam ong banganga khut ka tien ka jong blai ka krensa ya kata babaro ngile pop bat ngila dul heno ka buram ka jong blai baro ki breu hagani ka perteki wan no Adam bat no Adam kawan ka pop badeng ta bang iwan no nu sembai ubala don ka pop bala inflict da ka pop ne badon ka ta ka pop aku aban ong ifi ban long pop pim don kaman le pop ngila long lupa ha ka pop ngila don lupa ha ka condition jo ka pop tadeng ta la pile o kanno ka noro ka babel ka ong bagata ka jingle ka jong fi ka long tang ka serdap jot akhmat ka jong blai ka jingle ha ka jong fi ka long len akhmat jong blai namar bangila don lupa ha ka condition jong ka pop ha ka jing long pop bar ka bakut la dangim yo ka jing pen khia bar bakut la dangim yo ka jing pelat kaba up ingi kedeke jingyap bagam deke jingyap juga do kedeke jingyap juga mensim shabam jikut hadu jok ding hanorok keksau badeng tala dangi wan show Jisu kumba unaman uwan show Elisha but ulet shagawa Jordan but la pensum hang tai ula sum hang tai nyau sin bau lakia bakata ka do jong u ka le kum ka do ji khlum ong ka ti ki jong blai ba ka kwa ban ong fi wan ju Jisu ka wa ka jong trai ka ba dap da ka snam jong trai ka yai tu balar wan shagane ka wa ka Jordan ka ba ken jamin sim ba finyo sum ha ka ta ka wa ka ba tu da ka snam utrai ka ta ka wa kan pen ko ya pi ken na uni unyang tholi baro ba pi wan show Jisu mde wan menta fi jano ndrai pi hap an don how Jisu bat kum ba unaman usum nyau sin kadai ya piru ban wan show Jisu bat ban don ha baro nyau sin ka kren ya kata ka nyau sngi jong kata yo ka bamut baro isteo pi abandon bo trai bamde tang isteo baro shi benai baro shi jing im jong pi abandon ha ka snam ka jong trai kani ka snam ka sat ya pi kani ka snam ka pen ko ya pi ba pi mi nang ta ken ki breu ki ba khot ba kata ka jinglong ka jong pi kan long thik kum ka sni jong kitai khlung kasni do jung khlung ding tau Jisu rong la phim long kom khlung pinam la ban rong shik hi ma ga jong blai ta ding ta pio e ga jing sat ga snam pio ga jing pen khot ga snam utra Jisu ha ga ka wa ga ba tut ga snam ka jingem ga jong fi kan long kom khlung gan balada ka long shisha kom khlung la khot ga jing mu chpkha la khot ga donot la khot ba fila nget la ka nget te na mar khlung de judan jing ardatien par fi long kom khlung ta ding ta phila ken ban rong shaka ma ka jong blai u Jisu ha ka porma u ong ki sran ki la khang ye ki khna bakin wan ken show Jisu ong to sha ki khna bakin wan shanga ong na ba jong ki long ka hima ki beneng u Jisu kren ka ta ong la da phim long kum ne khna phim la ken ban rong shik hima ka jong blenga kwa ban puli ha ka por gan no Matthias long ba khat pra ka khot ka ba ar ka ong komni ka ba ar ka ba lai ka ong komni te bau Jisu la khot yo khna bau la bu ye u hap deng jongki bar u la ong shi shang ong phi la da phim ka la bat phim long ru kum ki khna phinom lek busut ha ka hima ki beneng na mar ka ta unu ru uban penrit yala di kum uni khna uta ulong ubakam kraw ha ka hima ki beneng unu ru
uban pediang ti ia iwei kena kum ini hak kerteng jonga upediang yanga ujisu ong lada fimlong kum kena tadeng tau naman onda bula sum kasni do jong ugal long kumitai kelung badang syuka kan sni do kabam don kano ke jing thok bria tadeng tau jisu ong hang ni ong lada fimlong kumitai kelung lada fimlong kumitai kena da lei ru pinomla bandrung shakhima ke jong blai bau jisu ong kumta lada phim kala bat phim long ru kum ni ki kena kamut nya ban kala na kata jing sngo he na kata jing sngo khrau la dangi kala bagi long kena ba shpenrit bet la dangi penrit il de kum ni kena ni long ke ki ba khrau ki ima jong ki beneng uno no ru ban pediang ya iwei i kena kum ini ha ka kerteng jong ha upediang yang tading tam la dangi pediang ya ka ji kai ke jong trai dangi pediang ya kata ka jing yo sngo ke jong pi kum mi tai kena pila pediang ken ya Jesus Christ. Tading tang ihang ni bagata ka breu ka banengkong kala yo yukpu namar bagala pediang yu shakri jong try Elijah. Ngi ihang ni ka baaro kalong bo naman ula pediang yauta u shakri jong blay tading tau la lech ka wa Jordan bagula sumang tau la kia ga sni do jong kala long shisha ko mita jong iklung bagata ka de ka jing shap yu anju jisu u jisu de kupu jong ka jing em pinom tangan shu pinom sliang shu nagi aka jong ne perthai kamla ban ai fi jingon kamla ban ai jing tengen fi kamla ban ai jing kemen fi kamla ban ai jing suk fi wan jisu un ai kata ken ulong pu jong jing ka ba ar pi wan jisu un ben ko fi na ga pop baro kum bo naman u ko kum ta fin ko na ga pop ka sna mu tra ga sat fi par kum ta fi la ban long ken kita ki break ki bala ban rung shak hi ma ga jong lelam da kum ta ka long lan ai ke jing shakri ke jong fi ke jing le niam ke jong fi baro ka long le no ai baro tanai ta nget yo jisu Jisu day na kamanta jong pi nget yo Jisu pediang yo na do ka donut ko mi khna badeng ta fi shop pediang e ya jing ker khu ken ha ga jing em jong fi ne dwai ne ka por ka mamanta trying ai ngo em go pa ne ka khubor am persno ne ka sngi ni kon jme kle osno play bara ba ki pediang ne ka khubor ki pediang ye me try Jisu ki pediang ye me go try bara ba ki pediang ye me kinum ka do khpu ga jing em ga jong ki ba kin em go kan rat mar malong me khpu jong ga jing em ba try ba ki pediang ye me go kan rat try ki pediang go kan rat ya ga snam ga jong me ka snam jme ga sat ka pun khot ko mo namanula khot na ga jing pang yang thole kom ta pin khot ken da ka pop jong fi baro ka snam Jisu ka don ka bor ban pun khot ka don ka bor ban sat ka don ka bor ga Nongthymmai pi bara ba pi pediang pi long ke ki jing thau ki bathmai ki ba clamp up that ba ka hok ke jong try ka wan na pi bat kum ta ken pila ban rung shak hi ma ke jong blai na duai nga khu bi ne ga sngi pin ya ken da ban sim jo ka jing prit da ka jing kala shisha ka ba da kala na do ka do not bat ba pin long ken kom ki khna akamat jong blai ki bi shu ko ngo bet ki bi shu nget bet bat ngi I ka Kambah ke jong blai o blai nang le aga jim ke jong pi ken bat o blai o long o bayai ne ba pin I bet ke jing ne ke jong blai haga ji imi jo finga duai nga deker kui fi ga sngi wanom plat e ga ne kabu po blay utrawai fi wanom ai ba kan shukut na kum hendre pediang you try ker kui fi ga ne sngi haga kerteng ga jo Jisu nga duai nga deker ku amen but amen try nang ker kui fi but what ai ba ne khubor kan shukut na kum ne to ai ba pin pediang shisha you try na do ga donot ga jong pi pin yo pediang shisha ya ka iba khatin jong blek la tarwai fi ngin sa shem yang la shai ka sngi ta pi kwa ikin do inga don sngi ba ar bat ka sngi sa jan jo ka tayo ka sngi ba ar khatwei ba je kum ju ro ka sngi sa jan ha ka por khatwei ba je min step shaneng pila ban wan yo man dwai na ka man ta jong pi train kur khu ye pi kwa ban wan je sengru ni nong kwar ha ka sngi trai khatwei ba je kum ju anong thama he ka por san ba je jan mit dan sngi gu gi shikri pila ban wan ban kali ne pila ban phone train kur khu ye pi ngin sa shem kublai shibon utra gi jing sok long rakat bat fi amen